Ka shnong lat khra kala shak ta ajur na ka jingjale ki nong tu ki balayo ya ka jingpen shlur na udrok haba dangshan urang ba shnong kalat khra uba Andrew Ejerwa ula ong wa ka jingjale ki nong tu bat ki we ki kamsniu kadai na ka jingkan rei udrok ula ong baladon ki khap ba ka shnong ka hap ban mi ban nyat pahara ha ka por shiteng senyaru ban tek laka mi ki nong tu bun ki ar shaka ki bala sha tu bat ki jingdon jing em na ki ying ki sem katuk ni por menta pini iba kini gi nokto kila bon kila jelai ro tata bar kawai ni daba abang hilap babon kini gi nokto ade nakada ju kini gi drug addicts hado ba ngapoi ka por ngi haban kasnong habia snong ngapet perman hado tata ka complaints bangi yo naki pa nang snong jo snong kolong basir kheba habi dei begini gi kejing satu jong gini gi asyaka nata kejing satu napok yeng kisam kidon ki yeng ling ni tu ipi ba ki pha ingi di CCTV footage jo ki teng teng kidon tang si kenthei marwe arngot ni kidon tang ki bala khamrang ba kini ki nok tu ki awan teng teng ar laingot ma kinawan tu tikila abi awan ra tiar ratar mo teng teng makin mi ki tieng tikin ibu di CCTV lemah gitu ki CCTV footage ngi yo i kejing shlan jo kini ki nok tu olong basir kai ki rong hayeng kipet inu kitiar ki balong valuable kitu kira mesingi man syairo pinyo i begini ginong tu ya le kini kakau kadigi i bocor kai ba takada nga karpat hang ni lembaga channel ke jungpi nga karpat ya ki pat nong snong hi kiba la bakin soha bakin nyebu CCTV bat bakin report segi snong sekirang ba snong sekirang ba dong ba segi police immediately dari PE kan ni bat lembaga smart city project ngila da biat bat kirang badong mangi kirang wasnong kirang badong ngila yat bangila lit ban inspect ki jaka hangno ki strategic jaka ki locations ki area ki bangidon kam bangin bo ngila dep shiraun ban le igini ki street lights ki solar street lights tiga second round bangi ka katuro ba kandang wan hi ba ngidang penkre amta but ngidang syudap baniat ba kirang badong ngindang ya jiru ba kirang badong mangi kirang basno bangin ya bangin identify ya ki hagino ki jaka bangin bu ya ki CCTV cameras na kaliang ka smart city project ka bangidon kam bangin ha bagalong important belong strategic bangin identify kamtam mi kini ke number 1 by day ginok tu number 2 bi day bat kini ka ban shong ka bakan don ka jing shong sup shong shngan number 3 kebiade bat kini ki bajumlen man shong kendong cerot ba lese lembaga jingi shong ka jungki lese ki jingi di buat lawan mi ini lo jing kelumar number 4 khamtam bangin dita ya kini ki kinong le kam sneo ke baper ki bia ki baju penmi kini jing kelumar na kapor bat kiwe ha kebiade bat ka safety bat ka security jong kinok snong jong ka snong hi bro ko